Ki polit jong kami gahalia kilala ban penukut yu kenjri jong kiriu baman gi pengop ya kawi kesamla kumba it banya poika Henry kila late dia pat ya ka shakawi kejela halor kani laingut kibri kibla keno don kiti kila syakem USP jong kari boy district uvi rathor ulaong bakani ka kam kelas dang ha ujeliu arajar arpusan ha ka ba kawi kesamla kalaja klub ne bernihat hadin kijing tokit jong ki pulet la bot din ba kala syadi sa Rajasthan hakador lailak tingka bala penchong kha jubor ya kani ka samla layo ban pelai de kipulit jong ka Meghalaya da kijing rap jong kipulit ka Rajasthan ki basyakem ki kentup yu Rajesh Singh u Muhammad Khalil Ali bat ka Monica bat ki penun kam ban riam ye ki briu da ka ba penun kam lengba ka social media hadin balayo ya kijing shania ne ki briu lengba ka jing ekren ha ka social media pat ka phone ki penbo de ki bekin lek shaba jong ka jela da ka ba kular penbiet ban yatho shongkurim ne ban aikam aijam Henry ka jingmut ka jongki kalong ban late day ki pulit kilanget bagani ka kanhun ka de ko basangut ki kintai na Assam kawai na Tripura hagini ki arsnem ki baladap na kaliang USP Rathor ula maham bagi samla ki de ban pikir ban husiar habaya kren yadai parlok ha ka rensan social media yo bakingat ha ka strip jongki baman kimdei ru banbu ya ki apps ki bamti kena lani ki ba klik ya ka link ki ba suba namar bakala ban bodin ya ka mobile ka jongki USP ula kenturu ya ki kmegi pa ba ki samla bakin longi ba husiar ban pentip sya ki pulit haba ki suba ne sya terwa ha ka social media